khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. U MLA jong ka Mawlai Constituency u Bah Prasasti Sawkmie ha ka Lad Sngi U Blei jong ka 27 tarik u bnai Jylliew 2022 u la dawa ba dei ban kem mardor ïa kito ki briew kiba pynshlur ïa ki khynnah samla ban dih drok. U Bah PT Sawkmie u la kyntu ruh ïa ki paidbah ba kin pyntip mardor sha ki bor shnong lada tip bad ithuh ïa kum kine ki briew kiba pynbor ïa ki khynnah samla ban dih ïa u drok, namar ka imlang ka sahlang ka la jot na ka daw jong une u jait jingdih. Ïa kane u Bah Sawkmie u la ong haba ai jingkren kum u kongsan ha ka sngi pynhap pyrda ïa ka Tirot Sing Syiem Mawlai Inter School Football Knockout Tournament 2022 ba la pynïaid da ka HYC Mawlai Umjoyur Unit ha ryngkat ka phang kaba ong Say Yes to Sports and No to Drugs, ïa kaba la pynlong ha madan heh Stadium ha Mawlai. Ha kane ka sngi la sam ruh ïa ki khusnam ha kaba ka Saint Anthony's Higher Secondary School Shillong ka la long ka lahduh hadien ba ka la lah ban pynliem ïa ka OM Roy Higher Secondary School da 2 kol la 1 ha ka jingïakhun final. Ka khusnam na ka bynta ka kynhun kaba jop ka long da ka song pisa kaba 20,000 tyngka ha ryngkat ka trophy, katba ka OM Roy Higher Secondary School kaba wan ba ar ka la ïoh da ka song pisa kaba 10,000 tyngka ha ryngkat bad ka trophy. Ha kane ka sngi na ka liang jong u kongsan u la sam ruh ïa ki khusnam shimet sha ki arngut ki khlur ïalehkai na ka Saint Anthony's Higher Secondary School, kata u Dame Banker Lyngdoh uba la ïoh ïa ka nam Best Player, katba u Donkupar Ryntathiang kum u Best Goalkeeper, katba ïa ka nam Top Scorer ka la leit sha u Kolan Stone Khongji jong ka OM Roy Higher Secondary School. ha nyngkong nyngshap, kumba na ka liang jong ka HSPDP ka la buh, ka la buh na ka liang jong ka ïa kawei na ki motto. Ka motto ka long, "Yes to sport, yes to sport and say no to drugs." Ngi sngewsynei ïa kine ki sngi mynta, ba bun na ki samla jong ngi ki la ngop hapoh jong u drugs. Kaba ngi sngewsynei haduh katta katta. Mynshuwa ki samla ba drugs, ki la long 20 snem shiteng, 25 snem shiteng. Mynta ka 14, 15 snem la ngop hapoh drugs. Ym tang kine ki khynnah rit kiba rit, hynrei wat kiba heh. Ym tang kita ba dei mynshuwa ka long khynnah skul, ba kynduh bad ki paralok, hynrei mynta wat kiba dei skul, wat ba shong ïing, lane wat ba dei bylla, ki ngop ha drugs. Ko ki samla jong ngi, na ka liang jong ngi, ngi hap sngewthuh, hato phi ïeit mo ïa la jong ka jingim? Ki don na ka liang jong ki khynnah, namar ba ka jingmut pat ki dang rit. Ki dang pyrkhat kano ba ka jingim arsien la ka rim ha ka pyrthei. Ka la khlad ka Blei, ba ngin im biang. Dei ka jingim ka long tang shisien. Tang shisien na ka liang jong ngi, kaba ngin im ha ka pyrthei. Kaei ka bynta ba sah, na ka ha Bri Sumar, kiba dih ïa u drugs, ki la ïohi ïa ka jingeh. Hato na ka liang phi kwah ban mad jingeh, phi kwah ban long ki samla kiba kiew, kiba kwah ban mad jingeh, na ka liang phi kiba ngop ha ka jingdih ba kwah drugs, ka kiad, ka kynja, ban iwei. Lada kiba kwah ban kiew, na ka liang jong phi, nga skhem phi ban kiar ha kaba dei ban jingdih ba sniew. Khamtam ki nongïalehkai, ki sports person, hor kit hor dam, donkam ban kiar na une u jingdih ba sniew. Bad nga sngewdom ïa ka bynta na ka liang jong ki samla jong ki players jong ngi. Don mano mano na pdeng ki players, ki players ba la ngop ha drugs, lane mynta kiba kyntu ïa kiba dih drugs, nga ong ïa ki khynnah, donkam ban pyntip sha ki headmaster, headmistress, ki principal, lane mynta shano shano ban kem ïa ki khynnah. Ki khynnah kiba encourage ïa kiwei ba dih drugs, donkam na ka liang phi ban pyntip ïa ki higher authority. Lada phi wan skul, pyntip ïa principal, headmaster, mistress, ong peit, une u ong ka pynshoi ka ba dih drugs. Namar ha kine ki sngi mynta, haba ong say no to drugs, we have to take a tough decision. Ngi hap nang ïa jong ngi ban kham eh, ngim lah ban ong tang ba mynta ban shu ai slogan, say no to drugs, we have to do something. Ngi hap ban leh ei, namar ka jingsngewsynei ïa ka lawei jong ki samla jong ngi hapoh ka jylla jong ngi. Ngi sngewkhia, ngi sngewkmen, ha kane ka sngi HSPDP ka la shim uwei ka motto, ba ong say no to drugs, yes to sport. Te na ka liang jong ngi long hor kit hor dam, ngin ym dih drugs, hor kit hor dam. Na ka liang jong ngi, ngi long, ngi donkam ban kiar. Ei donkam, ngin pynlong ïa ba koit ba khiah. Long ïa ka ai ka lawei jong ngi long lai. Ka lawei jong ngi ka long ba dum. Ïa ki samla jong ngi ki long ha ki drugs. Ba ka jingkyrpad na ka liang jong nga shisien ïa ki samla, la ka dei ka sports, la ka dei ka imlang sahlang, kino kino ki samla kiba dih drugs, ki paralok lane phi pyntip sha ki authority. La ka dei rangbah shnong, la ka dei ki police, la kino ki donkam ban kem, donkam ban pynshitom. Ki sngewthuh nyngkong nyngshap, lada ngi shim, lada ngi pynshitom haba la sdang, nga skhem ngi lah ban peit ïa ka jingeh jong u khynnah. Te to ha kane ka por mynta, ai khublei kyrpang ïa baroh ki team kiba la shim bynta ha kane ka tournament ba pynïaid da ka HSPDP jong ka Mawlai Umjur Unit. Khublei shibun na ka liang HSPDP Mawlai Umjur Unit, bad na ka liang kiba la shim khia, bad nga skhem ba pynlong ïa ka tournament na ka liang kiba la mynsiem ban kit ïa ki samla jong ngi ha ka liang jong ka sport. Ba na ka liang jong ngi kane ka HSPDP jong ka Mawlai Umjur, da ka mynsiem ban kit ïa ba kaei kaba sah, ki donkam na ka liang jong ngi ïa kaba ngin ïa trei ryngkat ryngkat bad ki namar ka jingbha ka jingmiat. Ngi sngewkmen ba ka HSPDP jong ka central body ym tang shim bynta na bynta ki issue jong ka jaitbynriew. Dei ban peit ïa bynta ki issue kiba dei namar imlang sahlang, la ha ka jingpule, la ha ka jingkyntiew bynta ha ka liang jong ka sports bad kiwei kiwei. Kane ka long donkam ha kane ka sngi mynta ïa baroh ki NGOs, ngi donkam ka joint responsibility ban kit khia liang na bynta ka jingkiew jong ka jylla ha baroh ki liang. Te khublei shibun ïa HSPDP jong ka Mawlai Umjur, dang ïa shakhmat, dang pynlong ki program bapher bapher na ka bynta imlang sahlang. Kumno ki khmat jong ka Mawlai constituency, ngi don ryngkat bad phi ha kano kano ka bynta kaba dang leh phi ki shim, na ka bynta ki shim ïa ka shim ïa.